Hagani ka video ka baminta tungnya pai kindet syapang ka jingseng ya ka UNO lane kata ka senglang jong ka pertai. Haga tmaba ka baningkong ka lakhi hakisnam ka kandai spa kat saw hadu kat pra. Kene ka tma ka wanlam ya ka jingjat ka jingpra hakiri baro bat kala penyap bun ki beriu ha ka pertai bat ru ki samla. Kene ka jingyo I kala pen perkat shibun ya ki nongyelam jong kiri ka pertai. Kila yoi bakatma kalong kapasir kai. Kila ya perkat kumno ban pelat ya kiri jong ka pertai na kawai perkatma. Kumta de da kata kadau kila perkat ban seng no kawai ka senglang jong ka pertai. Bat kila ya seng ya ka ba kila ai kerteng ka League of Nation. La seng ya kene ka seng bakan walam ya ka jing syong suk syong sain ha ka pertai. Kan persyang ru ban penyusuk ya kiri ki badan na padang ka jing ya kan atma para maki berkacing elek kawai ya kawai pan. Henry kene ka seng kala bantem tangkat tukat ne ki jingma ber ki jing mensau. Kala ban penne ya ka syong suk syong san tangkat tukat ne puar. Henry kam shimlala ban pelaj ya ka purthai na kawai pat katma ha ka baka jing elek thma ka dang don biang. Kumta ka thma ba ka baar kala khi ha ka snam ka kandai spa live kandai hadu saupusan. Ha kawai ka liang ki don gari kum ka Germany, Italy, Japan, bat ka Germany ka long gari ka baklan bat ka bakhamshir kai namaru nongelam jongka udai uhitlar uba pentrim rem ye giri jongka perthai ha ka wei pat ka liang persya balayalam da ka bilan idon kari Amerika bat ka Rusia kene ka thma ka long ka bakhamjur bat ka bakham penjular hadu kata-kata kala kata ru ye ka perthai baro ka wei dai ha kene ka thma lo ang bala pendan kam ningkong ya u atambam bat ka Amerika kala penhap ya une ubam hakan nongba Hiroshima hakari Japan hakan Ryuterek unailar kan daispa sopusan hakan ne ka jinghap une u atambam laang bak kumba rapo wajar ngut ki mensim briu kila yap ai nang ta shishu aka kandai tarik jong uju ubenai pan ka Amerika kala penhap biang sa ka wei pat kan nongba jong ka Japan kata hapo Nagasaki Hakaba kumba saupo hajar ngut ki beriu ki layap haju. Kajing mensau ber kajing yap basir kai jeng ki beriu. Kala penbuar ya ke Japan ban pendam no. Kumta kabilan ber ki log jong kai ki la job hakan ka thma. Henry kajing julor ber kalong ke bapalan sasisin par kala pen perkat biang ya ki nongelam bakrau jong kiri ke perthai. Bala kumno de ben dan pat sakawai ke senglang jong kiri ke perthai. Banyada ya ka perthai na ka wei pat kathma da ka jingya thier bat phlu jingmot lang ki nongelam jingiri babun jang ka perthai ban light na gane ka thma kumta la seng ya ka wei pat ka senglang jang ka perthai ha ka arp sautrik urisau ka kandai spa saupusan ha ka bala ai kerteng ya ka da ka United Nations Organization ani kata ka UNO kene ka seng kadang ne adu menta kala la ban walam ya ka jingsuk jingsan ya padang bun teli kiri kibayakan at bat yashrun hadu menta kalala ban pelaj na katmaba na luar ke jingwalam ya kasuk kasan ke UNO kala penyaru ya kita nat rekam jongka syiki wei per ki benta kadon kita nat rekam ki baterai ke jingnang jingstan ka bam kadi ber ki wei per ki tenan kaya rap ya ki do kiri ki badang tulat bat sadin ka penyo ya ka bam kadi ke jingnang jingstan science bat ka jingerap ya ki basyak shitom bat jinjar haga jingslai bat haki wei pat ki kam kabaka ne ka UNO kala le iki kam babha hadu menta palat shispa sapo teli ki ri jong ka perthai ila long kid khat agane ka seng ju kari India ga jongiru kadai ka wei ni kid khat jongka kene ka long ga jinge thu khana ba lingkat shapanga jingseng ye ka United Nations Organization ane ka ta ga UNO jong ka perthai khublai shibon